kadin bangila yo banyakran kum tu menebat i health minister mo ba el hek kumbai la akran ila batai hiru bana kaliang jong i health minister ila kular ban siwi ka fix anonorium ka badai arhajatengka hak biade baki asya hoat na kaliang ke jongi dangi perkhat halor kijing kiu jong kini kidor ki marbam ki mardi long ngis ngau tu bakane kampat biang hina ka banta ke jongi tengi la persyang hiru bangin ya kran ya i ni ongi klembu ya kano ka fix amount mo na kaliang ke jongi nreipin so bah ban penkiu idor kendiat iban ya habdor kat kum kejuk ka bamanta te na kaliang jong ipat ila request i ong bakane kadang daitang kejing sedang kam dei hiru kejing kut ti ongin sanang le ya kane nakapor syakapor bangin nang ya le hiru ban penkiu ya kane ka fix anonorium te na kaliang jong hiru kum kinong ya lam jong kami galia Asha Workers Union hi kum bangila yo ban ya kran menebat i nginom syong that bangin siapa ya kene kumbangi le akran after 3 months and 4 months ngila ban sedang ban follow up no ya kene bakin nang kham penkiu syu te khandia ru nak liang ke jonga ha kene kapor ngasim ru ya kalat ke kabu bangan ai khublai kerpang ya ke senjuk jong kinong sen syar sinong ke bri nyau terap ki badai kum ki kpa ki jongi ki bapet bakmi yengi hopo ka sinong ka thau ki baju i hiru ki kam ki bangi ngi trai ya ke jingkloi ke jongki bania senran bat ngi mentagas ngi mat kum juru i ki jingkloi ki jongki bania kersyane ngi habaki i ki kam ki bangi trai ngai khublai ru syaba ro khoj ki sang bahalang lane ki NGO lane ki kinu ki senjuk rang ba sinong ki baya don banta ha kabia kersyan bat ni namar kum bang UI bagi penmi ha ki press and media mo lang bagi news bangi page ki ai ki jing kersyan nak banta jongi te nak banta ke jong nak banta ka Meghalaya Asha Workers Union hi ngi pha ai ki jing khublai sha baro khoj kitu ki badon ke mensim bania kersyan bat ni namar bangi sngau thu bangi nomla bangi ne kendu ya ki lane bangi ne khublai kiti resim ya kene ke jing khublai ke bakul lumlang ke jongi ya ki baro te nak liang ke jong akum ke president jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ha kene ke singi la penbena bangi la weng no ya kene ka indefinite strike kumbangi la bu namar halor ke jing ya keren ke jongi bangi la ya rai bangin penkot ya kene ke strike leng bada ka bangin pediang syua ya ine fix anonorium ibadai ar hajat tengkasi benai ting ha ka bayadai bat ka jing dawa jongi ha ka last memorandum tekan dai bet ka halor ka pending dues ka jongi ka badai ABS MMBS nang ta ya kene ka fix anonorium namar baro sikat tungim tuyo ya ka fix anonorium ngiyo batang ya ka insentif ngi dawa hiru bakin siu regular ya ka insentif ka jongi namar man ka por ka jing siu ha ka bedi bakin insentif jongki Asha kam julong regular kila banyo after 3 months 4 months ane after 6 months ru ya ka ke baki trai ti nak liang jongki mene habangila ikran kila kular hiru banle kita ki baro bakin siu ngi haman jong kata yo benongkong jong benai lawan hapok kamera jong imba hek mira penberan duk menen kejan miet bengi wan banyakran halor ke jing straight jong ki Asha barok khoj barok ke state hi tingi kwa ban pen pau hang ne ba kat kum ke jing kular ba kum ke meeting ke bengi la ekran dai ba hek hapok ba ki dan katuk kat ni ki ban hapok state ki doctors nang ta pede ki state nodules officer nang ta pede i kong ani di dan lang rengkat ru bat kini ki senjuk rang ba senang ma ti nang ta pede kata ke jing ekran kalong baik ba i bahek ila kumu health minister ila insurance ngi bagin siu ya ka fix ngadu 2021 hi ngadu bana April in ai no ka fix anariam kata kalong arhaja kata ka fix anariam kumbangi pa ngadu mansua bahkan long baik ba lada ki Asha ki tray ne ki kim tray ru le si ki Asha ki pam ru kinyo be kata ka arhaja ki thiapang sibnai arbanaru kinyo be kata ka arhaja bat kata kadai ka fix anariam ka wan nak state kan ai bet ada pihak pang ru lagi Asha ki thiap pang ne ki yo klung ni kedang kono ko benta ba kim la ban tre ko mot baka kata ka fix kin yo bet ar hajar si banai nang ta ha ka bede ko bet pan na ka state ka 80,000 kila menjur menta ka si la iba hek la kula ban 80,000 na ka state bat 60,000 na ka central kumbangi juyo terus kata de points baar kebalai ka incentives ke monthly incentives ke baki Asha ki juyo kumba ka central labu ti tentas ti kinyo baik kumba ki juyo kila banyo 6000 al khasan spa khat arspa khat raspa kanong mata dabun ki Asha ki juyo baik kata ki amount ki baki lek kertum ke jingtre ke jongki kata kadai ba hek menta kasngi ila promise ba ila ong bat sakawai pat ke points ke ba saw na ka benta ke pending dues ke ba ngila demands du khaman sha nadu ke MMBS nadu 2012 hadu 2018 ti ila kular bai la ong bangin ai no tang hapo banai Julai ngan pelat no
kata bisa kasa artho arhajar kron kata i angin pelat na ho benai Julai honi benai banuan ila ong mengin pelat no ti nang ta susu sakawai pan hakabaya dei bat kini ki namar bah kumbi kila di ki ong menaba kin penkut no hadu arhajar jingisha ka jingikran kalau ong bai bikin penkut ya katu ka skim jong ka MMBS perkadu arjakat pra tang bahadin mengiyata nya kren tinggi susu bai isa hila ong bakanang walk out ngindang hap ya eksamen syai kene kin hap ya tres syai kene ban pendap pada yu arhajar kat kendai arhajar kat pra kat kendai kat kendai arkhau kabamut namar baka jing ong jing bahak meneki ong ba hadu ubanai ma cha arja kat pra ka skim kin penkut no hendrai ngingi ong bai nak liang jongi baki asa ngi kidang bu ikar kots baki de banyo ya ka MMBS hadu u arhajar arkhau til diet kidang bu ika records ti hadin bengila adap ya kerang ngam ti isa ila ong bangin ya dang ya ngin review yang kata ila ban ya abyang hadu arah garapho kata kabul impat la ban ai kasaran sna ka bentau arda katra khandai arkhau ti kata kedai ka asaran sebengin yo naka state government mentaka snihi